Kublai pi ki parari be ye jonga. Sa sisien nga priang sngobhai pi sa kaman ki bat kani kadai ka benta bakhandai pusan. Ngila yat stet bha, bat ngila pois pa hakani ka program man ki bat. Kani ka program kalong sisya ka lat, ka bangala ban pinyaso iladi, bat sispa lai folklur ki parari. Kalong ke jingsem ka ba penrhem mensia menga, habang ayo ban puli ki hajar ki siti nakinong kindong bat nasor. Bat ban sngapru ye ki jingkran nadu jong ki kena hadu ki belarang ba. Paralog haka program man ki bat menta kasngi ngakwa ban ye kren bat phi sepang ka wei ka jing ais ngobha ka ba kamper bat ba kham kerpang. Kani ka jing ais ngobha ka dei ka balathan hakadur jong ka sharp jong ka G20 balathan dau yeldihi Hari Prasad Garu unong thanjan na Rajanna Sirsila District jong ka Telangana ubala ais ngobha yanga. U Hari Prasad ula phalang ru ya ka siti bat kani ka jing ais ngobha. Hakani ula tho bakalong ka bas ngosarong ya ka India bakan yo ban pinlong ya ka G20 summit hakasnem ban wan. Namar ka jingkmen ya kat kani kalat baka India kalayo u Hari Prasad ula than khnang ya kani ka sharp jong ka G20 dalaki jong ki kiti. U Hari Prasad ula yo pateng ya ka sap ban than na ukpa jong u bat menta ula tre ya kani ka kam da ka jing IT lut. Paralog haki khindiat sngi belaleng ngalayo ekalat ban pelat ya ka sharp jong ka G20 bat ya ka website jong ka hapo ka presidency jong ka India. Ya kani ka sharp la jet lingba ka jing yakob bela penlong pat ba. Habang ngalayo priang ya ka jing ais ngobha na u Hari Prasad Garu sa ka wei ka jingbut kawan phalang hanga. Ngalas ngokumen ban yoi ya ka bor jing yaso jong ka jing sngo thu apadeng ubriu ubasyong basa haka district Telangana bat ka jing yalang kum ka G20. Mentaru bon ba ki briu kum u Hari Prasad ki balatho sanga sapang ka jingkmen jong ki ba onyo ban penlong ya ka G20 summit ha India. Ngas ngodei ban yathu ru epi ya ukerwo balapa adu Subarao Chilara na Pune bat utushar Jak Mohan na Kolkata ki bala yero bha ya ka jingkersan ka India ya ka G20. Paralog ka G20 ka don ar na kalai benta ka bha ka jingbun brio haka kai pateng haka perthei bat ka GDP ka balong prapusan na ka chispa. Pila ban muddur baka India kan yo ban penlong ya kat kata ka jingyalang ka bahe ka kenhun ka bakrawbor haki lai sngi kata nadu ka sitarik ubanai no pra. Kat no kalong kabu ka bakraw ya ka India bat ya ki brio jongka. Ka kamlong kerpang ru namar ka India ka yo ban penlong ya kani haki ayom ksiar jong ka jinglat luit. Paralog ka jingyo ban long nong penyat ya ka G20 kalong sisa ka kabu ka bakraw yangi. Ngi dei ban pendon kampura ya ka bat ban pai khmat sa ka bha kamiat hasitelup ka perthei. La kalong ha ka jingsuk na ka jingyeteli ka jingpene pensa ya ka mariang ni ka roi ka par ka bane ka India ka don ya ki lat ban weng ya kini ki jing e baro. Ka phang bangila ai ka wei ka perthei ka wei kalong yeng bat ka wei kalawei ka pin i ya ka jingkular jongi bangin yale ban wanra ya ka jingsuk ka bha kamiat bat ka roi ka par ya baro. Kinsa don bon ki program haki sngi ban wan ki ba yedei ba ka G20 ya ki ba on penlong haki binta ba per jong kari. Hakani ka por kin don bon ki briu ki ban wan jungo ya ka jela jong pi bat ngi ngej ba pinsa pini sa ka perthei ya ki rong ki rup ba laipo rukom jong ka lariti jong pi. Bat pidei ban kenmau ba ki briu ki ba wan sim binta haka G20 wat laki dei ki ba wan kum ki dukot nong esim binta menta ki la ban long pat ki nong wan jungo kai perthei haki sngi ki por bahadin. Ngadon ka wei ka jingkerpat kamtam ya ki samla ba kum u Hari Prasad Garu. Piru pidei ban don binta haka G20 da kanu ka rukom. Ya ka sharp jong ka G20 la ban thau nation haka rukom ka ba itenat haki jan. Nga kenturu ya ki school ki college bat ki university bakin thau ya ki lat ki lenti ban penlong ya ki jingyatai
ki jingye terko bat ki jingye kop ki beidei bat ke G20. Lada pilek saka G20 haka website pinlap bon ki ki ba pila ban le. Para ribe jonga haka khat pratarik unai wieng kari barok kawai kala yoi ke jingtau histori ke India haka bakalala ban pinher yu roket beningkong jongka sa hau balasna bat pinwandur da ka karkhana simet jong ke India ka kerteng jong undiu roket kadai Vikram S bat marya pinher yu na Sri Hari Kota wei pa wei nong India udap da ke jing sarong namar ke jingla jong kari ban kinjo sa wei pat umau mer paralok u roket Vikram S ulong ubakam sting ban ye kiwe ki roket bat ubakam tat doru kumta ka jinglut habashna ya ka kamduna ka jingla ke India ban pinmi ya umar ubadondor haka dor ka batat kalong ka nongmuna haka jingstat hau ka weipat ka rukom sna yu roket katkum ka jingstat technology kalong balasna ki katto ka ni ki benta bokongsan jong daki 3D printing bat kumta ka kerteng param bala ai haka mission ban penher yu roket Vikram S kalong ka bayahab ha kani kadai ka jing sedang jong ka juk ban shania scam hakari pila ban mudur baki kena ki baju suna bat penher daki aeroplane kot menswa minta ki yo ekalat ban suna aeroplane ha India hi lani ki baju draw ya ubnai ya ki klor hakikot sada minta kin yo ekalat ban suna ha India hi kani ka jalong hadin bala ailat iki karkhana simet ru bakin sina yakini ki jingpho sni jongki kin urlong namar kitip bat ngej baka jing angnut bat jing thmu jongki kamkut tang haka ka bakilala ban kinjo paralok ka India kala job haka liang ki kam hau kum ki weipat kiri dang tang hinnen kasngi kala penher yo wei satellite ubla snalang da ka India bat ka Bhutan uneu satellite unpa ikidur ki basai bha ki ban yarap ya ke Bhutan ban pek ban bat ban pinyat kam ya ki spa mariang jongka ka jing penher ya uneu satellite ka pen ya ke jing dei paralok ka bakhlan hapdeng ke India bat ka Bhutan paralok pila yoi bahaki benta basikmat jongka man ki bat ngilaya kren sibun chapang katanat bayadei bat ka hau ka jingstar technology bat ki jings dang kam thmai ki don artli ki daw halor kani ka wei ka dei baki samla jongi kila trestom bat le bha hakani ka benta ki thmu ya ka ka bakraw namar bakim hun ban chu ngap tang ha ibaret ka baar kalong bahakani kalinti jong ka jings dang kam thmai jongki ki ai men siem bat penslori ki wei ki para samla bat ki nong seng kam la jong paralok ngilaya kren sibun chapang ki jings dang kam thmai ki beidei bat ka jingstar technology kumnong in chuklet iki drone ki baka India kala pau bha hakabashna bat pendon kam yaki haki kindiat sngi ngilayo kumno bala penkit iki so apple daki drone hakinor Himachal Pradesh namar ka jingjur palat ka jinghap yor hakani ka district kani kala pentut sibun ya ka lek kawan bat ka jing penyaso ya ka kinor bat ki wei ki jaka jong ka jela kalong ka besitom ladaja bajur ka jinghap yor hinrei minta da ka jingdon jong ki drone lala ban penpoi kam kloi ya ki so apple na Himachal sakibriu bat kani kan pindunaru ya ka jinglut jong ki nongrap namar ki so apple ki poi hakapor babyang saki yau ki han bat kumta ka jingsep jong ki so ru kaduna paralok menta ki parari jongi ki la ban sina bat ban thau ye ki ki bangim ju mudur bangin la ban sina hakipor ba mensua manu bam snokmen ban yo ye kani hakis nembla dep kari jongi kalala ban kinjo sibun ki thong haki kerdan baper ngangek scam bangi kinong India bat khamtam ki samla ka juk menta kin om sange ban le yakani menta parari be ye menta ngan pensngap epi kani ka wei ka jingruai वैष्णव जन तो तेने कहिए जे
भजन तो देने का ही ये जे पीर पराई जाने रे पर दुखे उपकार करे तो ये मन अभिमान नाने रे Baro na pi pila juyo sngau ya kene ke jingruai. Kadai ke jingruai jong ubapu ka ba uju sngau tenat e. Henrei ngan yatu ya pi baki barwai ya kene ke jingruai ki dei ki banakari Greek. Hangta pin salingo bat pin sngau sarong ru. La rwai ya kene da uwei unong rwai Greek. Uba kerteng u Constantinus Kalaitzes. Bat ulawan sani hakapor badon ke jingraki ka lingko sngika ba shispa sanpo jong u Mahatma Gandhi. Henrei menta kasngi ngan krenye kani namar ka weipat kadaw. U Kalaitzes udon ke jings ngau iet ke bakraw ye kari India bat ye katem kaput jongka. Bahaki saupu arsnem belalej ula wan se India lajan man lakasnem. Ula puliru sepangge tembei jong katem kaput kinong India. Ki tiar put tiar tem baper jong ke India. Bat ru ye ki rak, ki tal, bat ras, kumju ru ki gharana baper. Ula pulie ye ke jingno senyang jong ki kaitor bapaunam kari sakaput katem karwai kasiau. Bat ula sngotu sai ye ki benta baper jong ka rukom sat tenrai ke India. Menta ula tholut ikini ki jingsem jinglap jong u baro ki beidei bet ke India hakawei ka kot kabakerteng Indian music kabadon nyaus pa andriu potli ki dur ki ba ula shonhi daladi katno kalong ka basngokta baki wei kiri ka perthei ki don ka jings ngo iet bat jings ngo tenat ya kalariti jong kari India paralok haki kendiat tayo blala ka don ka wei ka kubor ka bapendap yangi ta ka jings ngo sarong pin ngo tenat bantip bahaki prasnem belalej ka jingshalan yi ki tiar put na India kalanang kieu laisha siteng habapai si ki tiar tem da ki bor elektrik ka jingshalan kala kieu nriu pausha kani ka pin i baka jingye be banyo i ki tiar put ke India kalanang kieu hakaperthei ki babun tam e ki nong thiet ki dei na USA Germany France Japan bat UK ngilong ki badon bok sibun ba kari jongi kadon ya kanong temen ka berius pa kum hakatem kaput karwai kasiau kasat bat kabut tau paralok baro ngitip sapang umelung bakraw ubhar tri hari ubalatau ya ka niti satak hakawei ka dekot ulaong baka jingya jan jongi bat kabut tau katem kaput karwai kasiau bat katho katar kadai kadur basisha jong ka long breu man breu haka jing shisha kalariti jongi kalara engi kham sejrong kata sha ka jinglong bamayan belai haki vedas ya ka sama veda laong bakadei ka tenrai jong ka tem kaput karwai ka siau laipo skit laipo rukom lakalong ka vina ka kme jong ka saraswati ka bisli jong ulot Krishna lani ka damru jong bhulenat ki blei bat ki blei thau jong iru kim sim pher na karwai ka siau bat ka tem kaput mangi kinong India ngilap ngisem ya ka surjing ruai kat habadon lakalong ha ka jingtut ka hakawa ha ki jingjau slap ka jingpa jong kisem lani ha ka jingbe ka leer ka ne ka sur tang ba ka penja thai ya kamen henrei ka ai jing kemen ru ya ka jingmut jing perkhan ka jingruai ka penyaso yangi bat ka imlang salang lada ka bhangra bat ka lavani kila ban pinkende pinchongsit kumtaru ka Rabindra Sangeet ka ra ya ka mensim jongi ki pat iriulum hakeleng kari ki don laki rukom tem rukom put bat karwai ka siau hala ka tenrai kani ka ai mensim yangi bangin im ha ka jingsuk ke jingkmen para mangi bat hakamariang paralok ki jingtem jingput bat kisur jingruai halaki rukom kim sim la penrius pa tangya ke riti dostur jongi henrei
kila pensa ya kadak bamla ban pendam haka perthei. Kanam jong kaput katem kari India kala sapriang haki kendong kensurot jong keperthei. Sengap mentangan pensngo pi saya kawaipat kejurwai. Pila ban mudur bakani ke jingruai niam kadai ke bala pentem na ke yeng mani ke bahajan ke yeng jongpi. Henry em kani ke sur kadai ke bawan na Guyana kari ke badon ha South America ke bajengai di ki hajar mile na India. Haki spas nem bakat kendai bat arpo ki babun ba ki brieu nang ni kilalet chongshonong ha Guyana bat kidara bat bodru ya ki rukom rukom le jong ke India. Kum ke nuksa, ya ke holi ke bangi juraki hang ni, hang teru kile ya ke ni, bat ki pinbot da ki jingruai. Hagayana, ke julong ke rukom, baki ruai ki jingruai bayadei bat ublei ram, bat Krishna, hakapor, badon ke jingkin tiu kurim. Yakini ki jingruai lakhot, chautal. Ki jupen longru ya ki jingikop ruai chautal, Hagayana. Kumju ru ki babun kinong India kamtam na Uttar Pradesh bat Bihar ki balaleksa sa Fiji ki jurwai ki bahajan kirtan kamtam ya ki Doha na ki Ram Charit Mana ki Thauru ya ki Kenhon ne Mandali ki banruai ki bahajan kirtan bat menta la ban yoi ya palat arhajar ki bahajan kirtan Mandali balaseng ha ki snong ki Thau ha Fiji haka kirteng jong ka Ramayana Mandali. Hang ni ngala sujer tang kendiat Henry lada pipej hakeleng ke perthei ki riu ia karwai ka siau ka put ketem kinong India ki bun billion ba. Para ri ba jonga baro ngis ngosorong bakari jongi kadai ka wei na kiri badon ya ki riti dustur tenrai bahindai tam haka perthei. Kumta kadai ka kamram jongi bangin tingkai ki dustur tenrai bat ki jingnang jingtip tenrai bat ban kentiu yaki sejerong. Kawai kenuksa bangas ngau tenat banyathu kadai ke jing persang jong ki katu kat ni ki paralok na Nagaland na kathan chotai lam mingi jong kari. Paralok karukom kariti dustur bat katem kaput karwai kasiau jong ki naga ke jukring bhai ki brio. Kenang ban pene pensa yakani ke nong temen bala ai pateng da ki long shua ki naga kila seng ya kawai keseng bala ai kerteng lidi kru yu. Kene keseng ketrei na kebenta ban pinki biang ya ki rukom le hindai. Kum habalumi ki jingruai bat pinmi hakatup jingruai naga music album. Kat haduk menta kila dep pelaj lightly ki album. Kene keseng ke penlong ru iki jing ai jing hikai bai dei bat karwai katem kaput jong ka jat ben reu naga. Bat ke jingshat tenrai ya ki khon samla jongka. Nalor kini ki hikai ru ya ki samla ya ka su kathan ya ki jan kup jan pong jong ki hi. Dakani ki samla ki tip sepang ka lariti bat ka longru kum kalat ai kam ai jam ki. Paralok kila bandon kum kita ki rukom le hakithan ki snong jong pi. Persang ki bat lada pidon jing tip sepang kum kini ki rukom pene pensa ya kalariti sengau bha pentip lem yang aru. Parari be jonga kum badon ke jing ong ke jing nang jing tip kadai ke bahatam bat ka spa ka bakong santam na pedeng ki spa baro. Kani kemut ban yasam lem ya ki jing nang jing tip kadai ke kam ka bakrau na ka benta ka emlang salang. Ka pendap yang ada ke jing kemen ban yoi badon sibun ki bakum kita ki kam balale hakeleng kari. Ngalayo jing tip sepang ujatin lalit sing jong ka bansa hardoi ka bajengai nyopau lani prapau kilometer na Lucknow. Ubatrei na ka benta ban wanra ya ka jingnang jing start hakasinong. Da ka baseng ya ka Community Library and Resource Center hakasinong arsne menchwa.
Kani ke jaka bu kot jong u kadon hadu lai hajar tam ki kot ki beidei bar ke jing pen kre ya ka thok katar hakaktian hindi bar ketien pareng ka komputer ka an bat bun ki eksamen sorkar. Ki don ru bun ki kot na kabenta ki kena bat ki jingile kai ban pen pro ya ka jabing jong ki kena. Bun ki kena red ki lek ban puli kot hakani ka library. Ki don kumba sau pungut ki volunteer hakani ka library ki bayarap iki kena puli ban yo iki kot ban man kasngi kumba prapungut ki kena puli nakani kesenong ki julek ban puli kot hakani ka library. Paralog usanjay ke siap na Jharkhand ru ulak ner laki kiti ban yarap iki kena baduk. Usanjay umjuyo ban puli iki kot ki babha habau dong kena kumta ulak kut jingmut bakalawai jong ki kena kamdei ban sa haka jingdum tang namar bakim yo ekalat ban puli kon. Dakani ke jingtmu minta usanjay ulalong library man na ke benta ki kena haka sinong jong u bat haki district jong ke Jharkhand. Usanjay haba ulayo kam ulas dang ban sina ya ke library halaka jong ke sinong bat haba ulasa penken ria kam saka wei ke jaka hangtaru ulatrei bat yarap ban play ya ke library na ke benta ki kena ki baduk. Hakane ke rukom ula play bun ki library haka jela Jharkhand. Kani ke jing sedang jong u kala ai men sim lem ya ki wei ru de. Ngayero si bun ya kani ke jing trei stom jong u. Parari be e ka jing start sayan haka liang ki dawai da sin kala ya chaprang da ka jing erap jong ki jing seng kam thmai bat ki kor ki bor ka jing start technology. Henrei don ki jing pang ki berang bu jing e yangi hakini ki sngi bementa. Kawai na kita ki jingpang kadai ka muscular dystrophy. Ka jingpang hiar pateng ka bapentelot ikdok sa bat ka bala banwan hakanu-kanu karta. Ka jing sumar suker ya kani ka jingpang ka don kam ya ka jing syakri ka bakraw. Ngidon ya ka jaka sumar ya kani ka jat jingpang Hasulan Himachal Pradesh ka bala ai jing kermen ya kinongpang. Ka kerteng jongka kadai ka Manav Mandir bat la penya ya ka daka Indian Association of Muscular Dystrophy. Ka jing sumar hang ni kelas sedang lai saus nem menchua. Ka don sanpo jing tia, bat kilat jing sumar, kum ka fisioterapi, elektroterapi, bat hydroterapi, bat la pendon kamru ya ka rukom sumar, daka yoga pranayama. Paralog, ling babun ki jing sumar, kani ka senta ka persangru ban wanra ya ka jingkela, haka jing im jong kinongpang. Kawai na ka jing yo bayedei bat ka muscular dystrophy kadai ka jing duna ka jing pins ngautu ne pinsai sa phang jongka. Dei nakata ka daw baka center ka ju penlong ru ka program jing pinsai sa phang kani ka jat jingpang. Ka bas ngautanat e sa phang kani ka center kadai bala penya yaka da ka kenhun jong ki brio ki bayo ya kani ka jingpang. Kum ka Urmila Baldi ka sister Sanjana Goyal ka President jong ka Indian Association of Muscular Dystrophy bat ki wei de ki dekon. U Vipul Goyal ulong uwei na ki bakongsan haka bataw ya kani ka sinjuk. Ki jing persang ki dangya ceprang ban penlong ya kani ka center kum ka hospital bat ka research center knang ba kinongpang kinyo ya ki jing sumar ka babyang. Nga ai kublay ki breu baro ki badon benta hakani bat kitbok ya ki nongpang bakin koj kam kloy. Parari ba e, ki kambat jing terei jong ki breu na ka benta ka imlang saalang ki bangilay kren hang ni, menta kilong ki nuksa jong ki jing shir rehem jong ki parari. Menta uwei pa uwei nong India, u persang banle AA na ka benta ka ri, kat la ibor jing la jong u. Kumbangilay kren sipang unong tan, ba penwandur ya ka syap jong ka G20 summit dalaki jong ki kiti. Dan ru ki belasim jingkit kli banle AA na ka benta ka Mariang, ka ka puli puti, ki dawai dasin, ka science technology, ka lariti, bat ki dustur rukom hendai. Haba ka ne ka rukom perkan, sngautu la ka kamram, ka rung hau, ne ka nong song senong, ka lawai jong ka riru, ka long da sisa ka bapernai. Sa sisien, nga ai kublay, bat sngau burom sikat day ki parari. Nginsay kendu biang hau benai banwan, bat senang yai pa yaki pang papikwa ban yekren. Kublay sibun
ya baro.